khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Drug Reduction, Elimination and Action Mission, kaba dei ka program jong ka sorkar jylla ban ïakhun pyrshah ïa ka jingdih bad jingkhaïi drok ha ka jylla ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki pulit ka jylla. Mynta ka sngi ka 24 tarik u bnai Lber 2025, ka la pynlong ïa ka jingïalang program ai jinghikai na ka bynta ki Village Defence Party, ïa kaba la pynlong ha Conference Hall jong ka Directorate of Social Welfare kaba don ha Lachumiere, Shillong. Ha kane ka jingïalang la ïadon ryngkat lang da u Mission Director ka DREAM, u Bah Francis Kharshiing, u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District, u Bah Vivek Syiem, u Circle Advisor jong ka Village Defence Organisation East Khasi Hills, u Bah R D Rapthap, ki ophisar ka Social Welfare, ki nongkitkam jong ka DREAM bad ki nongmihkhmat bapher bapher jong ka imlang ka sahlang, kynthup ïa ki rangbah shnong, ki seng longkmie bad ki seng samla, ki nongïalam jong ki kynhun VDP bapher bapher na kylleng ka East Khasi Hills District. Haba pynpaw ïa ka jingeh ha katei ka jingïalang na ka liang uwei u nongïalam shnong, u la kyrpad ïa ka tnat pulit ba kan shim khia ha kaba ïadei bad ka jaka shim dawai ki nongdih drok kaba don ha Civil Hospital, da kaba ong ba katei ka jaka shim dawai ka kylla long pynban kum ka ktem ban ïadie bad ban dih drok. Bad kane ka pyni ba na ka liang ki bor pulit pat ki la leh matlah ban ïohi ïa kine kiei kiei. U la pynpaw ba kum u riew rangbah u ju sakhi ïa ka jingdon ka jingkhaïi bad ka jingdih drok wat ha ki bynta ka thaiñ Polo, ha kaba katei ka jaka ka la long ishyrkhei bha haduh katta katta bad kaba buh jingma ruh ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paidbah kiba ïaid na katei ka jaka. Na ka liang u Mission Director ka DREAM, u Bah Francis Kharshiing, u la ong ba ka jingangnud jong ka sorkar ka long ban pyndonkam da ki VDP kum ka kti kamon ka kti kadiang ban teh lakam ïa u drok hapoh ki shnong ki thaw. U la ong ba kane ka jingïalang ka long kawei na ki jingjop kaba khraw bad na ka liang ka mission ka la ïoh ban pynlong ha kaba la ïoh ban pynsngewthuh ïa ki VDP bapher bapher ha kano ka rukom ki lah ban ïatreilang bad ka sorkar, ki bor pulit bad kumjuh bad ka DREAM ban teh lakam ïa u drok. Ïa ka kumba ong i sir mynne bad i kong Risha, kata ka empathy. Ki don ki shnong ba la rah jubor ruh, la rah ti hon, la sympat, la bong ki. Te kata ka dei ka rukom ba ngin treat ïa ki drug users, ngi donkam ban pynsngewthuh ïa ki. Te ka mih kong eh long ïa kito kiba ïeng ba sem ba, te ki ong ba ngim lah ban shu lad jubor ïa ki, ti hon. Da la lap ba ki don ka jingdih drok sha kito, ki ïeh ki mar ki to, kurup na ki tiar. Betul cukup. Hynrei ngi donkam ïa ki, ba kongsan ïa ba ki para jong ngi, ki para jong ngi, ki para ki nongshong jong ngi. Ba la ngop ha kane. Ngi donkam ban pynsngewthuh ïa ki bahaïing basem, ngi dei ban pynsngewthuh ïa u khynnah. Don i rangbah ngi ong ba ngi donkam counselling. Wanrah counselling. Hooid ki counsellors mynta ki don ki shnong ba la don ki counsellors ha shnong. Ma nga ma phi ngi lah ban leh counselling. Ngi dei don ka jingïasyllok, nga lah long counsellor ma nga. Phi lah long counselling, long counselling. I bun ma ngi kumte i rangbah na Roston, i ba nang ban kren, i nang ban kren, i kren sing briew. I lah ban long counsellor. Ong tau briew ba nabar, ba la pun ta don ka jingplie ba kyrpang long counsellor. Ma phi, phi lah ban long counsellor. Ta ba pynplie ba la ai ka jingsyllok ban sneng ban kraw ki. Te ka banyngkong, ban pynsngewthuh ïa ki, ba kin leit beit. Kaba ar ka jingpynshai. La bun ong ba, aïu kem, ai phi shu pulit. Apply noh. Kap shim na dei long ta. Phi sngewthuh ïa ka aiñ PS. Bad nga tharai i rangbah na Uri ruh. I te president i la ban ni ka point ba. Hooid. I la. Don ka buit ba ngin rah beit tang khyndiat. Ngin ym rah sha tu ba ka commercial quantity. Bad da shah kem ïa ka i, ka kham bun ka umar ki mut, ka por ba hap shong ha patok ruh ka dang slem shuh shuh. Te ki don ta ka buit kata ka commercial quantity ba ka tang khyndiat. Kito kiba dih ruh kita tang khyndiat hi. Ha ka aiñ NDPS hi kata ki khot consumption quantity. Small quantity. Ka mut, lah ban pynsaja 6 bnai. Ne u briew ne da u ai kata ka kular sha ka court ba un leit rehabilitation center. Te mut tang ha ka por shi sngi u lah lait ïa ki. u la ai kata. Te bun sien, nga ong ïa phi, kine kiba ïoh hi small quantity, ka buit hi ka lait noh ki, balei, ka peit ki phi kum ki lanot. Kam peit kum kita ki nongtih. Kine kiba ngat bad heh ki kyndon, kiba ki traffic ne ki die supply, naduh ki intermediate quantity sha commercial quantity, ki dang da ha mynta. Phin peit wat kito ruh ngi peit ba kiba ki la ïoh jamin, ba ki la sdang die biang, mynta lei ngi la ïoh ki ha complete NDPS. Ki don ki shnong kiba la ïalap ïa ngi ban kem ïa ki ar sien, lai sien. Te la dang bteng, hadien la ïoh jamin ruh. Te sngewthuh. Kane ka kam kaba sngewsih. Kaba ïoh kamai bha kane ka pisa. Tang shi gram ki dei 10,000. Te hi tu ki pynkan kan pyn NDPS. Kaba ong ïa phi ba ïa kine kiba ngi ïoh kem kiba rit. Ym ma ngi shu kwah pyllait noh ïa ki. Hynrei na ki ki bteng. Ki ong ka backward linkage. Mut nangne kine ki ïoh nano. Ngi bteng shaduh sha Manipur, ngi bteng shaduh sha Manipur. Mynta ngi ong ngi lah ban ïoh lai level, une u sa u ïoh ne nano, nangta ter ter. Kaba kham eh ka dei ha Manipur. Ngi la ïoh ka kyrteng Manipur, eh ka un ïoh briew na Manipur. Ba lehse u bun sien phi u briew ba wan na Myanmar hi. Ba u don address. U briew ba uba dei ka long kata free movement regime, ïa. Ba u don kata ka jingker sena ha ka border jong ki. U lah wan sha Myanmar, kata Kubo Valley, u lah wan sha ka thaiñ jong ka Manipur. Te kaba eh bha kata. Hynrei ngi pyrshang ban bud ïa. Nga ong phi bun sien hi phin peit mynta lei la kham jur balei ba mynta ka jylla Assam la kem la ïoh kurup shipur bha. Bad kane ka NCORD, ka Narcotics Coordination ka ngi la don. Ngi kwah ban leit shai ïa ngi ai shi pulit. Kata ka jingkylli ba nyngkong ka ngi sa. Balei ai shi pulit? Kaei kata kaba suk ïa u ban ong ban ai shi pulit? Ka dei na ka daw ba u lah tang khyndiat ka aiñ sha, namar ha kiwei ki ri jong ka ri, sha ri Amerika, trai sha European country, ki lah ban consume drug, ki trai sa ki tip hai kata. Wa sien u lah consume, u lah. Ki don ki gram. Te hangne ha ri India jong ngi trai ki briew ba shong hangne ki don ka aiñ, ki don teh rakam. Ba khamtam mynta ba ïakren sha kiwei ki state, ngi hap ïakren sha ki state ba jong Meghalaya. Bad kawei ngi don hangne para Khasi, hangne ngi don para Khasi trai. Ngi hap ïakren sha ki state, ïoh briew ba jong. Bad kawei kaba nga na ka liang nga, nga dang dei samla ba nga ïathied ïa kiba ki para ki pyrsa ki ngi ba dien. Namar drugs lada phi rah, lada mut ban kem noh, phi bret ha ka um, la jia. Lada phi rah ka kiad, phi thied ka sma. Te ïoh ban kem. Phi rah ka jia, ïoh ban kem. Tang drugs, phin ym ïoh ban kem. Hynrei na ka liang jong nga, trai hangne ka rangbah sda, trai nga dei nongkynnoh. Nga kyntu ïa ki briew jong ka aiñ ba kin shim khia. Lada ngi ha Mawlai Pumri, Pumri ka ïatyngkhuh ïa ka Wahïngdoh, Jaiaw, ka Suthiah. Lada ngi kem ki phet shatei shawei ka dong, ïong wat wan sha jurisdiction jong ngi. Don ki rangbah shnong ki long kata, ki rangbah shnong long kata. Ngin tip ma ngi ïa u khynnah la jong. Kata ka buh jingeh ïa ngi. Ngi ha Mawlai Pumri ka dei ka entry bad exit jong ka shnong Mawlai bad Poi. Lada phi leit sha NEHU phi wan ïaid Pumri. Phi leit sha NEHU phi ïaid Pumri. Phi leit sha NEHU phi ïaid Pumri. Hynrei lada ngi beh ha ka por 11 baje, 12 baje ngi ïoh ban kem. U leit noh sha kawei ka shnong, u leit sha Mawlai, sha Jaiaw. Na ka jingkieng, shatai ki don kiba ong nai tukar ka jurisdiction ka dei ka jong ngi. Kata ruh ka buh jingeh ïa ngi. Ngin trei kam ha kano kano ka rukom. Bad kaba ar, ba lai. Kaba kumba i ong sa ba ka dei ka jingïarap, mo, incentive na ka ïa ka VDP. Hynrei ngi la leit sha police department, em ban ïa leit sha police department, ïa ba ngin sa ïoh, ngin sa ai. Dei ngi peit ha account jong ka VDP, ym don zero balance. Ba kumta ngi ruh. Dei ba kumta ngi shu ong, ym tun kiew, ïoh dei verbally ka ktien ne, in written ne, tang tang. Ki don ki khynnah shah sumar kumto, phin peit tang ki phi leit tu, hangne ka police department kumne. It has got a blind eye. Wat kawei ka mei pyrshah ngi ha pulung. Ngi shu ïa phi. Man kam nga lah ban ong ïa phi ba jan ha ka shi taïew lai sien nga wan kynton masa ba don thun nga mih 12 baje, 12 baje la dep. Haba ïaid nga pule ka long ka mih sa kiew ba tieng. Hynrei kaba lyngngoh ba ki kali ki dei kiba heh ba heh. Wan kynthei tu shu ïeng, ta shu dep la ïa. Te it seems ba ka police department ka long blind ta ka rukom. Ka long ka sien itu ki nga ïa ko kane ka State Line Guest House ki ko pulo ka don. Ka don ka pharmacy hangto. Ka don ka dukan kiad hangto. Haduh ba ka long ka jingïarap ïa ka long ïa ki khun ïa ki ksiew. Nga hap ban leit thied dawai nangto, shu nong leit drugs nangto, kiba dang khynnah below 20, bad ki thied shnong ki kru. Long mo ko ro data. Hynrei baroh i nangto, bad bun sien ka long ba kine kiba ïa drugs hangto, i mareh beit hangto ko, ka shu ïa hangto la poi ka mut ba ka jaka ba kim ka lum kita. La poi hangto, la nong bong i ba ne, ni samla ba ri, la wat plah ha ka jing. La nong ka rukom ruh, ma ngi shem ïa kata. Te hynrei tang kaei ba kwah wat sesei tang kane. Sngewbha ka police department ban pynkhuid ïa ka civil hospital kaba long ka jingjakhlia. Kato ka jingsumar hangto, kito ki briew ki jingsumar ki die ka lai uto. Kata ka long kaba ngi ai i na khmat. Bad ngan ïathuh ïa phi, lada ngan sei mobile ban shu dur ngan phi. Namar man ka sngi ïa ki ksiew ngan kin. Ki khun kynthei ki ïaid nangto la tip kynduh. Te kaei kaba suk ka long tang ïa ka police department. Ngam ong phin rem info. Ïa ma sa civilian pynïoh ban kem, pynïoh mynta pynïoh. Ngam ong pynïoh mynta mynta pynïoh. Ym don, ym don dei. Te balei ki pynïoh ta pynïoh. Ngi ïa kren ïa kaei kaba shatai kaba hangne ha khmat la jong ngi. Tang ita nga kyrpad ïa ka police department. Sngewbha, sngewbha namar ka pule ka la dei ba ïaid. Kaba phi tip ngi hap ïaid, lada phi wan na kata ka liang, na kata ka liang phi hap ïaid na, nangto na ka jingtieng ka dukan kiad ha Sawdong. Katu ka lain nangto ka long ba bun sien ngi hap ban shu ïaid step. Ka long ka jingtieng. Ym dei namar ka dei ka jingtieng. Ka long ka jingïaid, ka long. Te nga kyrpad jur. Nga sngewbha ban neh ïa i. Ynda haba phi lah ban neh kum ïa kata kaei kaei. Nga ngeit skhem ba kumba ong ïa ka transit point, ngam tharai ka police department kan long very ignorant about the transit point. Baroh ka jingtip. Nga ïa ka wan u dok sini. Ka Golden Triangle ka dei hi baroh ka jingtip. Te ka ïa ïa u ban guard ïa kata. Kam dei jingeh. Hynrei dei sini. Kam dei will jingeh. Dei kumba ong ïa i ba mynta mo. Shu ai bai jingba ba. Please. Da kaba burom shisien, sngewbha ban leh ïa i. Da kaba tyngeh, khnang ba kan ym long kata kaba ngi shu da kren ka, ngi shu wan ka, ngi man ka por, duk suk, ngi Jingïalang mynta ka sngi ka long ba ka dei ba ka la angnud ka government hi naduh mynshuwa. Kaba ong mynta te la kam jok ban pyndonkam ïa ki VDP kum ki kti kti kamon jong ki, kine ki VDP ki don ha bun ki shnong ki don. Kum mynta ka sngi wan kumba 20, jan 20 ne 25 tylli ki shnong ki wan mih na kylleng ka East Khasi Hills ki wan ban ïa don lang hangne ban ïa pynsngewthuh. Te ngi kyrpad ïa phi ïa jingdonkam, jinglong jingïalang mynta ka sngi ka long ba ban ai jinghikai ïa ki, ban pynsngewthuh ïa ki ha kano rukom ki lah ban trei. Te kaba ar ka long ba ki don ki shnong kiba pat don VDP. Te nga la kyrpad lang, ngi da don lang bad SP ruh, ba ngi kyrpad ïa ki ba kin seng noh ïa ki VDP hapoh shnong. Te kaei ba ka result kaba mih na kane ka jingïalang kaba pynlong mynta ka sngi? Kane nga tharai ka dei ka jingjop kaba khraw. Na ka bynta ka dei kawei ka jingjop kaba ngi nang ïaleh pyrshah ïa une u drugs. Mynta ngi la ïoh lad ban pynsngewthuh ïa kine ki rangbah, ki longkmie, kiba don lang na ki VDP bapher bapher. Ha kano rukom ngi lah ban ïatrei lang bad ka sorkar, bad ka pulit, bad ka DREAM Mission. Kum kiei ki jingai jingmut kiba na ka liang ka VDP ki pynsngew sha phi? Ki bun sien ki issue kiba ki mih ma ki, ka dei ba bun sien na ki shnong ngi ïohsngew ka dei ka problem jong ka dei ka jinglong witness. ban long sakhi ha por ba kem ïa u drugs. Te hangto ngi la ai ka jingpynshai ha kano ka rukom. Te ngi la ïakren bad ka sorkar ruh, ka sorkar ngi la ïakyrpad bad ka sorkar. Bad shen ka sorkar kan ïakren bad ka High Court ban pynleit noh ka special court tang na bynta ban try ki NDPS case. Te kata kan wan urlong ban pynstet ïa ki case ba kin lait na kano kano ka jingjia. Te kawei ka jingïakren ruh ka long ba kumno ba lah ban ïarap ïa kine kiba wan hapoh ba wan sakhi. Te ngin sa discuss bad ka sorkar, lehse na ka liang ka ding ngi lah ban ai ka jingkyrshan kano kano. Kumno kumno ba ki wan namar ki drug case ba ki wan ai sakhi. Kumno ngi lah ban support. Te kaei ka sienjam kaba na ka liang ka DREAM kan ïaleh nangne shakhmat haba ïadei bad kane ka program? Sa kawei nga la, na ka liang ka DREAM ngi ai ruh ka jingtyrwa ïa ki VDP ba kin ïakren ïa ki shnong ki thaw ba ngi lah ban ai ki wanlam ïa kine ki vocational training ha ki shnong jong ki. Ba kata ka long ba ktik ki mynsiem ki khynnah ki bym donkam bym jam bym jam ki drop out ba lehse kiba dang kham duna ka jingnang ka jingstad ba kin ïoh ban ïoh kine ki jinghikai na ki liang kine ki agencies bapher bapher kum ka ITI, ka MSSDS, ki Don Bosco, Ramakrishna, kiba ai kine ki jinghikai ba ai jinghikai ba ei. Te ki lah ban ïoh ka sap, kin ïoh ka jingnang nang kito ki ïew bad kin hikai ïa lade ba kin lait na kano kano ka jingma. Sa kawei ba ngi ïoh ban pynban ha ki ruh ban pynsngewthuh ïa ki ba lada ki lap ïa ki khynnah kiba ngat ïa ki jingpang te ba kin counsel ïa ki, ba kin ïarap ïa ki, ba kin pynrung sha ki rehab, ba kin ai plie lad plie lynti. Te kumba nga ïoh ba nga kren ha ïoh nga ban biang sa shisien ba baroh ki rehab kiba don hapoh Shillong kiba support ka government, hynriew tylli ki don. Total ki don 16 tylli ki support ka government. Kawei ki support ka Ministry of Social Justice. Ïa baroh kito kiba support ka government, ïa ka treatment ïa kine kiba leh rehabilitation ka long ei, ym donkam jingsiew ei ei, ym donkam jinglut jingsiew ei. Te nga la kyntu ïa ki, lada ki don kita ki khynnah ba kin ïa lam lynti ba kin wanlam ïa ki hapoh ki rehab.